ya u virus ru tieng ya ketika ru tieng sakat nuken ini empungnya ai ketika covid khat khandai kanoy kun persya ya kini ka khlam ka jingshim khia da ka Meghalaya People Social Organization ha ka snong yongkhuli banthung ye ki ding Sainar Electric kabalaya lengba da ka tanat boarding MEPDCL kalong ban ai boarding shaki long yeng ha ka te ka snong hadin balatip tikna ba ka te ka snong ka ha phapo ka sanshar khadar jong ka jilla Meghalaya hapo ka Ribhoi district na ka banta ban kentiu ki kampan roy ha ki ba kum ki te ki snong katkum ka MPSO kala khot kerki ya kinong sanshar snong bat ki pai ba nong song snong jong ka yongkhuli ha ka arpho phra tarik unaitung bat hadin kate ka jingelang ka MPSO kalai thu badang ha ka khatwai tarik kala lengkot arhajar arphuwei ka seng kala yo jingtip na kinong song snong ka yongkhuli ba ka asam kala wanthung ye ki ding Sainar ha ka te ka snong bat ka seng kala le jurep bat lap ba ka asam kala penyang ye ki nyotli ki ding Sainar bat marmar kala pen khlem no ki te ki ding Sainar bat kala le ru shaka office ka tanat boarding ha bernihat bat lala ban penbiang ye ki kam ki jam bat ka jing menjur na kami jong ka secretariat ka jella kumta ha ka arpun riu tarik unaitung kala le rengkat bat kinong tre ka tanat boarding bantung ye ki ding Sainar ha ka te ka snong namar ka te ka snong ka dei ka baha phapo uput usam jong ka jella Meghalaya henre ha ka te ka jingwan thung ye ki ding Sainar ban ai boarding she ki nong song snong la shempan ban ba ka asam kala wan de ki bor ka ain jongka ban her thma bat pan khlem ki te ki ding Sainar bat ka balawan ra ru ka jingkulmar tat hadu ki ni kisngi na kaliang kinong yelam jong ka MPSO kilaong ba menta kadang abyang ye ka jubab na ki bor sarkar hadin baladon ka jingpen bej ba ki ar jalla lengba ki chief minister jong ki kinkran penbej halor kate ka kam ha kan riu tarik unailar bat ka MPSO kala berthen ru balada ka jubab kamlong satya ka ba ai jinghun hapo kate ka tarik jong ka jingkran ki ar chief minister ka seng lembat ki pai ba kin simpat da ki wei ki lat ki lenti bating e namar kumbalong mentahi kasnong yongkhuli kadang yo iki skim sarkar na ka jilla Meghalaya kenthop ika skim bella shispa sngi ka MGNRGA ka baladap ya bat pentrekam da ka CNRD block Umling Ribhoi district आसाम बोल रहा है ना, वहाँ का पब्लिक खुद भी आके बोला हम लोग का तरफ से कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम लोग मेघालय जमीन में बैठा है, अभी भी बैठेंगे। सिर्फ ये 2 आदमी अभी जो नया आसाम पुलिस खरीदा है ना, वो जमीन 2 आदमी ने ये हंगामा लगा रहा है, लाइन पोस्ट मेघालय का लगाने नहीं देता है बोला है ना, इसीलिए वो आदमी का नाम चाहिए हम लोग को, क्योंकि वो आदमी का नाम मिलेगा, उसका डिटेल्स मिलेगा, क्योंकि हम पता तो लगा आसाम में कोई वो ओसी है, तभी तो वो आसाम का कागज बना रहा है, तो हम लोग को चाहिए ना अभी। तो आप लोग का गांव का तरफ से मालूम होगा, लेकिन उन लोग का तरफ से कल हमको आके बोला रास्ता में सो हम लोग का तरफ से हम लोग मेघालय का साथ ही बैठा है, हम लोग पहले से 20 साल से बैठा है, ऐसा बोला उन लोग। हम लोग 20 साल से बैठेगा, अभी भी बैठेगा, मरते दम तक बैठेगा मैडम। यूं बोली गाँव से भी हम लोग को प्रॉब्लम नहीं है, मेघालय गवर्नमेंट से भी प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ हम लोग आसाम से आने वाला ये 2 नया घर बोल के दिखाया ना, वो 2 नया घर कहाँ है वो चाहिए हमको। हाँ वो चाहिए हमको, आप लोग का गांव का तरफ से वो हम लोग को बोलना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा, नाम बताना पड़ेगा। Mata kasih nak kalian keseng Meghalaya People Social Organization ilawan yang akan keseng yongkhuli belong ya ka meeting ka joint meeting apa dengan kinong senong jong kan keseng yongkhuli kunju rengkat ke jingdon lang jong keseng MPSO nadu ka central body hadin kata napo district kunju ro nan napo ka northern zone kumban shu yathu ya ka jingja ka balaja ka nega senong yongkhuli man ka arpun riu terik kendiam ngasukwa ban yathu pajba ba ya ka jing sedang ka jingya unti jong keseng ka jungi halor ka nega jingja ka balaja hakine kisngi ki baladap tanah kalian keseng ka jungi haka khatwai terik Januari arhajar arpuwai endang ilayo jingtip naki nong song sunong jong ka nega senong yongkhuli baladon ka jingwan thungpos bean na ka sarkar Asam hapo ka jaka ka puta ka bahap hapo ka jela ka jungi te nakaliang ka sengru marsenio jingtip kalawan banjurip hi dalagi jong hikmat bat kalalap sisa ba ka Asam kala peniang sisa kumban niu teli ki pos elektrik ke nakaliang ka sengru klem da songthan marsen mardor hi kala sim
ya karai ba ngidei ban penklem no ya kine ki pos ki balatung da ka sarkar Assam na kaliang ka seng hi klem da sim ya ka por ngilawan ban penklem no ya kine ki pos ki balatung be an da ka sarkar Assam but nang tapan na kaliang ka seng kala lejbu ya ka dorkas sa ka tenat MECL Bernihat subdivision bahkan penbiang no ya ki boarding ka badai na po ka jela ka jungi kenang ba ka sarkar Assam kan umla bansim ya ki jaka ki puta ki bahab apo uput usam ka jungi te deleng ba ka jingsim kia jong ii ban GE jong ka Bernihat subdivision ngilayo kilayo ya ka approval na ka sekretariat na kaliang juga sekretariat ban penbiang ya ki infrastructure but andang ngilayo ya ka infrastructure hakane ka ar penriu tarik jong benai beniau ar hajar ar puai rengkat ii bat GE jongka Bernihat subdivision ngilayawan bentung yakine ki pos elektrik hakane ka senong yong kuli haka basdang kampat don kanono ka jingja ngila thung kumba lightly ki pos ngila peniang kumba lightly ki pos henrei haka por bangi peniang ya pos besau lawan mi ki briu na Assam nadu ki officer ki pulis nadu ki magistrate bat kumjuru ki pajba naka jela Assam bat day halor kata kelami kajing huri ura kajing ya kenat hapedang jungi bat kunjuk inong song sunong jong kene ka yong kuli bat ka sarkar Assam na kaliang kaseng ka jungi hi ngimsyam la thumu banwan lene banbu kino gijing pentumar lene kino gijing huri ura rengi wan da kalenti ka bajai bangin wan thung iki po sarengkat ka tenat MECL nang bangin dubla ben pensisya ba ka development ka day banwan baik napo ka jela Meghalaya namar kane ka jaka kahap 100% kahap apo uput usam jong ka jela ka jungi tena kaliang kaseng ngi kentu sya ka sarkar kumba ladap ya kran kine kisngi kumba ladap ya kran menin ba ngin ap hadu riu tarik ba kandon ka jingi kran hapdeng usiam jong ka Meghalaya bat usiam jong ka Assam ban penbet ya uput usam bat hantam ka jingja ka balaja kane ka jaka na kaliang kaseng hi ke kermen ba hadu enriu tarik nginget ba ka risal kan mi ka babaha bat nginget ba ka sarkar ka jungi kan simkhya ya kane ka kam henang ba ki pajba nong song ki basyong kane ka bordar kin im hapedang ka jingsuk jingsan bat kumjuru bangin tip yala uput usam ka jungi henang ba mangi baro ki badon hapo ka briu new trap ngintip yala ka jong ka jaka ka puta dia kawai kalong ka ba ngulingo mo kawai menday karanya kata ba tang utaw himantaro buwan hapo Meghalaya jungi tang matakali jong umpat hiar hapo Assam sarai kini ki bro kila dawan jian ang ni ti kadam jingbat ayo kata kajing kran status ko pedeng jong kajela Meghalaya ka jela Assam ba tang ini ai ro mla kan ya pendai mla kan ya le ti halor kata kanong rem kawai kaba sngow phala ba kaba sngow lingo kalong kumni ba nakaliang jong sarkar Assam hadu kumba si hajar ye trai ki pulet kilawan hatu kasngi hang dia tang nakabenta ban penklem no yo ta upos ubadai jong Assam au ubadai bawan thung kami Meghalaya kaltaro ka thung hapo uput usam jong ka jela jong hi dia nakaliang jong kaseng jong ni dia ya kai baro khai namar ngila lawan bu kami merendam menen hapo deputy chief minister jong ka Meghalaya dia nakaliang jong i ya ong ni ba ngin ya sha hadu kata handriu trek dia nakaliang jong i ro ngin ya apa ya kata kapor ka bala adu handriu trek dia long kai ka bami ha kata handriu trek kali ka ban penhuan yu ba bat kai ka ban long ka ba baro khai na liang kaseng na liang jong no kan han bat namar balai ba kani ka jaka nadu ka jingtep baro khai na pek na kinu kiliang baro khai kadai ka ba hap ko put sam jong Meghalaya joi tena kaliang jong kaseng bat na kaliang jong pai ba kinong song hani ni yang teli ka takoi bangim dei bangin du e kani ka jaka watang khendiak ro ba kan le chakani gnu ki jaka ti ba marjan dia sakawai ngakwa banong namar balai ba kani ka jingle jong sarkar Assam menta pen isai ba la feedback hakanu kan liang ro feedback kum hamizoram ka jingja dang mentahi ka dang suja dang menta kini kisngi hadu kala ami kata ka jingya snam ka jingya siat hadu bala adu ki mensim jong ki brio hadu kilaman saw ki brio la kumba henriu phau henriu kusan ngot yai ti nakaliang jongi kaseng ka bayai ha ka lengti ban ye pe ka jingbhai ka jingnya jong pai ba ngim kwa ba ngim ju thrang hi bakan poi hadu tau puat bangin ha bandaya mi bangin ha bandaya li ra ka wai da ka stia
Kai ka bangilang manta na kani ka pathai ka bala sai ti kai barok khai ngi pa bangin sating bet daga jingya bhar daga jingya chai namar kam dei ka thama ka bangin ha banya kun ba ki wei ki barri kani ka dei tang ka jaka ka ba long no hapo khari ka jongi hi ti lada ka sarkar kam dan ka jingkit khri ban pai uput usam tang nak benta ban ya pen bet ban ya pen biang tang hapo khari ka jongi ti kamut kala jencar ngi la sai hadir habuat em hadu hapo sekretariat la sai kan sapai ke jela akan sapai ke jaka ban so ambau kanil ka di ka asam tin nakaliang jong ni ting ya kai ka ba ngi la bangin le mentang ngi le ngi ya kun ting hi khnang bangin nam ailat ba kalawi jungi kan poi sa ting jenjar la sai hadir habuat namar beli kini baru kai kidi ki jing le ki bal ada le na du ulong swa uman swa uput usam wei baru kai jula ban ya pen baik na du ki chief minister ki bala le na du ki CM na do ka district council ki baru kai ki CM ki ti kani kalau kumban kersia ban pen kendit ban riau na ka sarkar ki jongi ba khnang banang ni sakman kan kendit ban riau na kan kendit tia no bahkan pen bai no kita kiput ki sam ki baru kai khnang ba ka jing chong sup jong sangan bat kata ka jing ya kentur puat kanam dan ti sakwai ka ban ong ngayu sungau ba kadan kata ka jing ya keren pen jong himanta ba chief minister jongi hapang kata ka give and take policy ti balik kandan kata ka give and take policy namar hangno ba pijulap baka sarkar mi kali ajungi ka kontor puat empat dan hakanu kaliang ro handrai mostly kadai baik ka asam kawan mon kontor hadu hami kaliane hadu hanaglanne hadu mizoramne ti balik kandan kata ka give and take policy ya kata ka give and take policy ro nakaliang kasang jungi nyemla hi bangin pediang ya kata ro dalilai ro yam ti nakaliang jong patba nakaliang jong kinong song sunang hang ni ro ya kata ngilong ba persya gim tre ban sa kawai ka basngo pelingo ngayo sngo ba nakaliang jong sarkar asam peleng jo himenta ulabu hadu kumasaw hajar mot ki komando na benta jong ka boundaries jong ka asam ban recapture ya kita jaka barokhan tebi kalong kai barokhan kani ka plan te ka bladan lepa lendal te nakaliang ka jong seng jungi ni kentu jor ya sarkar ba ni ban ya ba ka dei ban le ai halor kani swa ba kan ja kan gono ka jingja ka basusi te tang kita hi kubis bona. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have.